mut ki jingpyrkhat. Lada ka Voice of the People Party ka ong ha kata ka sngi ngin ym mih paidbah ban tur sha Secretariat, ngin leit ngin tur ba u paidbah bad ka jaitbynriew. Ngim kwah ban tur tang 1000. Ngim kwah ban tur tang 10,000. Ngin ïai ban tur da ki phew hajar bad ngin pynkat lak, ngin pyndap lut ïa kita ki surok kiba ker ïa ka Secretariat bad ngin pynkhynñiuh ïa ka Secretariat. Hynda kata ka por kan poi ko ki paidbah. Ngi kwah ba ka sorkar kan tip ïa kane ka jingdawa ka jong ngi lyngba ki lad pathai khubor. Namar ka la ñiewpoh ïa ngi la katno sien haba ngi ai jingthoh kam ju pynsngap, kam ju burom tang ban pynphai ruh ïa ka shithi ban jubab. Ka la dei ka por ïa ngi ruh ba phin shu tip noh na ki lad pathai khubor ïa kine ki phra tylli ki mat. Ïa kine ki phra tylli ki mat kiba ngi dawa bad ynda ngi la wan tur sha Secretariat, pynkhreh lypa ka rai jong phi ba ngi la pdiang ïa kine ki rai jong ka Voice of the People Party kaba la wan ban synran da u paidbah uba bun bad ngin da pynkot lak ruh namar haba ngi mih, ngi mih ban pynkhynñiuh ïa kane ka sorkar leh donbor. Ngin pynthikna ba kitai ki briew kiba shong sha jaka khappud ki dei ban ïoh ban rep. Ba dei ban kyntang ïa kito ki Nepali kiba wan buhai shnong thymmai sha Mawsikar. Dei ban ai jingïada ïa ki briew jong ngi hapoh Lapangap. Lym kumta ngin ïa kynriah nangta na poh Secretariat ko ki paidbah. Dei ban weng shisyndon ïa kito ki briew kiba long ki dkhot jong ka DSC, MPSC, kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei. Dei ban thung da ki briew kiba beit bad kibym bishar shiliang khmat. Donkam ruh ba ngin tip paidbah ïa kine ki jaka raid kiba la lilam ha kine ki khyndiat snem da kita ki agent, da kita ki rangbah shnong, da kita ki syiem kiba ïadon bynta lang ha kaban duh die duh ïa kane ka hok ka jong u paidbah. Ngin ïeng ruh ban ong wat ktah ïa utai u Law Mawpat, Law Adong, u long u Law Mawpat u ban bsa ïa ka lyer na bynta jong ngi ba ngin ring mynsiem. Ngin dawa ba ki dei ba ka sorkar bad kito kiba dei ban peit ki dei ban thung bujli da ki dieng met khnang ba katai ka jaka kan long ka jaka tyngkai um lane ka catchment area na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong ko ki paidbah. Kata ka long kaba ngi kwah ban pynsngew ha kane ka por kaba mynta.